foe, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want go? Ki 10 ngut ki candidate kiba duna tam ka jingdon ka jingem. Ki 10 ngut ki candidate kiba duk tam. Ba nyngkong dei u Arbiangkam Kharsohman, District West Jaintia Hills, Constituency Amlarem, Party INC, u don 9000 tyngka biang. Ba ar dei u Thoseng Chiba A Sangma, District West Garo Hills, Constituency Raksamgre, Party Republic Party of India, u don 22000 tyngka biang. Ba lai dei u Mark Rinaldi Sawkmie, District West Khasi Hills, Constituency Mairang, Party BJP, u don 23461 tyngka biang. Ba saw dei u Jim Carter M Sangma, West Garo Hills, Constituency Gambegre, Party Republic Party of India, u don 23558 biang. Ba san dei u Sirap Eric Kharbuki, District East Khasi Hills, Constituency Sohiong, Party BJP, u don 30844 tyngka biang. Ba hynriew dei u Wankit Kupar Kharumnuid, District East Khasi Hills, Constituency Nongthymmai, Party IND, u don 34000 tyngka biang. Ba hynñiew dei u Aditya Hajong, District South West Garo Hills, Constituency Mahendraganj, Party IND, u don 40351 tyngka biang. Ba phra dei u Iwan Maria, District East Khasi Hills, Constituency West Shillong, Party AITC, u don 49675 tyngka biang. Ba khyndai dei u Bayateilang Lapang, District Ri Bhoi, Constituency Umroi, Party PDF, u don 51095 tyngka biang. Ba 10 pat dei u Karla R Sangma, West Garo Hills, Constituency Rajabala, Party INC, u don 55300 tyngka biang. Dei tang kine ki 10 ngut kita ki kyrtong kiba duk tam hapoh ka Meghalaya.